Dan na pedang chopi bala bena halor chakani ka khubor ka bala mi na pokiri pharang ha ka bala kam ba ka te ke aeroplane ka bala pthai ha steng lenti ka ket ya sau phongot ki pastor bat te pastor ki dan ha ka lenti changki ban lej ya lap ha ka lang sodong chak pthai hendrai ka te ke aeroplane changki kala crash ha steng lenti bat dadai ba dan bala bena sa komen ha po chakani ka video bat yaman tangan pensyai la dengan peni la ka ne ka video ka dai ka basisha ne ka bakai kene kadai ka video ka bala sapriang hapok di social media hak bala ong ba ka ke aeroplane private jet ka kit kumba in sau phongot ki missionaries bat ki badan haka lenti jongki ban laya lap hak lang sodong ka perthai henrai ka ba ki ne ki sau phongot ki missionaries ba shang hapok ka ke aeroplane jongki kala crash ne kala bathai na hasitang lenti bat ka ka ba kham sngau ngeu ka bala ong ba ka ne ka jingjia la ong ba ki ne ki sau phongot hadin ka ke aeroplane kala thay stang nanti kalong bagi tik sau phongot amdan man weru bala khlat no hendek sudan tang kumba katuk anengot ki bamen saujor hendrai klam dan mano ruba la khlat hatu kane kala bandai ke jingsya hawat hadin baka aeroplane kala her sun benang ha ka jing speed ka bastat ba hendrai ka take aeroplane kala crash po madan bat hendrai ka balang lingwa kalang ba iweru amdan bayap dap dang jiki tik sau phongot ki missionaries te hadin baka ne video kala sapriang haki social media kalang sodong jaka perthai ki breu ki badai ki lan wat benia ki lawat benia halor chaka ka video bat ki syam ba ka video kam dai ka basisha ndai ka dai ka balasu post kai hapo ki social media ndai ki la ongru ba ka aeroplane ka bala crash kam dai ka bala kit ya sau phawat ki missionaries ndai ka dai ka aeroplane ka baket sawat ki passenger bat arwat ki pilot bat ka dai ru ka aeroplane jangka ri Honduras bat ka baket ru ya ki breu jangka ri Amerika bat ki teki Nreungot baro ki bala crash hapo katika jaka hapo katika ri Honduras ki klam yap Henrik Suman saw halor katika jing crash katika airplane hapo katika ri Honduras bat susur la ang ba katika jing thai katika airplane Honduras kala jeron untuk katika flight tarik ubnai me usnam arajar khatra ban la ang ba kam dai ka airplane baket ki missionaries kumbala kam ka video ka bala post hapo ki social media haki ba pher